balada kan job kum ke MP kan perkhat shwa pan ice cream ya kiba penjob andalawan gabha hanga ya kiba penjob ngan sam kiba klem penjob am isipang ngan ong kijing tip bat gi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel sing ba subscribe no manta ka kertong MP ke National People Party National Parliamentary Constituency ka kong amperen longdo kalaong ba kala shim gijingken antat ba lada ki constituency ki bomdon MLA jong ke NPP kin ai tang prahajar wot rangkat ki wot jong ki constituency ki bladon MLA kala biang bahkan ra ya katong ya kene ka kong amperen longdo kala kren ha kijing kenduk jongka ya kinoi lam ke NPP soyong blok ha phalau ko yeng jong MLA berim ke soyong uba samlin malnyang kalaong balada kan yok prahajar na ki constituency bomdon MLA ke NPP balada yo sipeu jarwot na ki constituency ki badon MLA layo lai pon arpeu la wot ai na ki lai pen ruteli ki constituency bat kan rak suk ya ka jingjom ngala khen kai kan no wot ngadon kam na kawai pakawai ke constituency bat ngadon kam ban yok ban job ya ke MP bat na jaka badon MLA la ai tang mar sipeu jarwot kala biang bat ha ki jaka bomdon MLA lada ai tang mar prahajar wot ngin poi lai pon arpeu lak ne lai point arpeu san lak wot la ong ke kong amperen kalong bana sok yong constituency kabayo u kertong ke NPP ba samlin malngiang ha ke election MLA kalong khala hajar wot kan pha bakin pentam sa hajar wot kan long khatsan hajar wot knang ban chingan ke jingjom kadon kamru ban pikir bha ya ka machine EVM ha kapor tep wot ban lai na ke jing lek butu ki brum ngalayat kumba sejar kilometer ai ha kini ki sibanai ha ki trip hunyau teli ki snong ngala samit chawes kasi hill riboy bat don ki bong balai ka samit roi kane kalong ba kin tip bat singotho ya ki jing jong ki pat ba haba pen pau balada kan job kum ke MP kan perkhat shwa pat ice cream ya ki ba pen job bat ya ki ba klem pen job kan selek hadin andalawan gabha hanga ya ki ba pen job ngan sam ki ba klem pen job am isipang ngan ong ha ke jing sisa ngam kwa ban kren scheme nga kwa ban kren jaj ban riu ha parliament om ha surong ngam ting nga kren ben